Ba ka jingkyrduh, ka jingduk, ka jingkyrduh baroh khoit, ka jingwaran, ka dei na ka jingleh jong ki nongsynshar. Ym dei re na ei na ei ruh. Te nga da peit ba kren uto u Sngewbhalang Dhar lei u ong kumno, u ong nga don ha ka bor ne. Te ka mut mynta mynta hi ngan pyllait noh ïa u dewïong. Te ka mut u kren ïano tip, u pynsngewthuh bakla ïano tip ne uto u briew mo. Nalor ba u long u nongthaw aiñ, nalor ba u long uta u nongïalam paidbah, tang ba ka jingkren jong u, ka jingkren jasbe jong u em teng teng ka pynisih pynban ïa kiba bun balang. Namar u ong beit ba lada nga don bor, mynta mynta ngan pyllait dewïong. Te ka mut u mano pat de ba don ha ka bor, u um don ha ka bor. Te ka mut u don bor beit tang ban pynïaid ïew ïa ki kam be-aiñ. Ban pynïaid ïew ïa u dewïong be-aiñ u don ka bor. Ban pynïaid ïew ïa ki kam be-aiñ u don ka bor. Hynrei ban leh kaba shong aiñ um don bor. Ka dei kata ka jinglong jong kine ki nongïalam jong sorkar MDA. Na kane ka daw ka mut la ñion khnang ïa kiba bun balang, ïa ngi kiba rit ba ria, ki nongrep, ki nongbylla, kiba duk, ki nongkyndong. Namar balei? Khnang ba kin ïoh thied vote ha ka por election. Ban kiew khnang ka marbam mardih. Naduh ka first lockdown hi haduh kat mynta ka marbam kam hiar shuh, u khaw um hiar shuh. Mynshuwa ngi nang kynmaw ba u khaw u poi 1800, 2000, ka don ka por ba u poi 1600. Hynrei mynta naduh ba mih kane ka sorkar MDA hi em haduh mynta ka mut u khaw ka mut u kiew u hiar, u kiew. Ka mut ka jinghiar ruh ka mut mar shiteng ïa ka dor barim ruh ym ïakot. Mynta ka mut da phi thied na Anjali 1550 u khaw lai. Da phi thied na ïew 1750. Kata ka dor ka jingïapher. Na kata ka daw ba kaei kaba ngi ki nongkyndong, kiba duk, ki nongbylla, ki nongrep, ngan ong ïa phi ba ngi dei ban pyrkhat bha. Namar ka bor ka iktiar hi ka dei ha ki briew kiba don ha ka bor. Kiba ngi tang shu jied bakla ïa ki, lada ngi jied ïa u heh spah, um sngewthuh ei ei re ka jingjynjar jong ngi. Bad kato ka jingpynbieit jong u man la ka 5 snem hi em, ka ïai long kumjuh shi kumjuh. Te na kata ka daw nga ïohi sa ïa ki kada ki blei thaw pat, kito ki tymmen ruh. U ong kumno phi tip? U ong ba nga lei ka mut ngam ju klim, ngam ju thok. Tang ba hadien ba dei la sngew sham ïa kata ka jingkren jong nga, u ong kumno phi tip? Nga lei nga nang mut ban buh 101 ngut ban leh kumba leh u Solomon. Nga ong u Solomon te um phah bsa ha ka tnga, lane um ai jait re sha ka tnga. Te da u ïoh bun tnga ruh, ka jait ka dei ka jong u, u bsa hi, u pynbiang hi. Hynrei kaba eh ka long beit ïa kine ki tymmen khlem jabieng janor. Namar wat u bun tnga makna ban bsa, um bsa. Nalor kata ka jait ruh kam dei ka jong u. Kata ruh u kren kop sarong. Namar balei u tieng bad u kren kop haduh katne katne ruh, u kren pynsarong pynkhlaiñ ruh kane ka sorkar MDA ruh, namar ba u tieng ïa ban ïoh duh ïa kato ka kam supply khaw jong u. Te dei na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, kine ki nongthok ki nongshukor ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta ne, ki nang pyrkhat beit ba ngi kiba rit ba ria, ki nongkyndong, ki nongbylla, ka mut ngi dei kiba bieit, katba shu ong ma ki ka mut ngi la kohnguh. Hynrei kim tip re ki bapli ba ka por kan sa batai. Ha kane ka MP by-election bad ha u snem 2028, kine hi ne, ynda ki la kut kata ka jingsla ka jong ki ne ba ki paidbah baroh khoit kim ngeit shuh. Ha kata ka por ne, ynda ïam sa ma ki ruh ne, ym don ba sngap re. Kata ka dei ka jingïohi jong nga. Te phi paidbah, te phi ïa sngew kumno te ngam tip. Ba dei na kane ka daw nga shu ong ïa phi. Ka jinglaitluid baroh khoit kaba ngi ngi ïakren barabor ka dei ka jinglaitluid jong ka mynsiem. Ym dei kata ka jinglaitluid kaba ha ka rong. Bun sien ki briew ki ïa beh rong mo, hynrei uba laitluid ka mynsiem u trei da la ka mat ti mat jat la jong bad um ju khmih lynti ïa nano nano. Namar u tip ba khlem da trei un ym ïoh ei nano nano. Ka dei halor jong kata. Kata ka dei ka jinglaitluid kaba shisha. Hynrei nga ngan ong ïa phi, kam dei kato ka jingpyni rong. Phi lah ban pyni rong lai lai phew jait da kiba phi lah ban riam stai, namar ba phi ïoh tuh, phi ïoh bam ei, phi lah ban pynphuh rong da ka pisa kiwei. Na kata ka daw shim ram katba mon, bam ram katba mon, khamtam da la don ha ka bor, da la long MLA, da la long MP ne MDC, da ka mut ngi ngin ïa bam katba mon. Bad ïa kane ka pisa ba bam ma ngi pat ngin pynkit ram ki barit baria da kaba pynkiew ki mar ki mata, ka mut ngin pynhun ïa la ki khun ki tnga la jong namar ba ngi don ha ka shuki, ngi don ha ka bor. Ka mut kane ka ram ba ngi bam ma ngi baroh khoit, ngi thied kali ram dor, ngi thied building, ngi thied jaka. Ka mut kane ka pisa baroh khoit ba ngi pyndonkam ngin pynkit ha ki barit baria. Kata ka dei ka jinglong jong kine ki nongïalam. Hangne kein ba bun pdeng, ba bun balang um bana. Balei phi da dait? Balei phi da bishni? Oho. Lada dei ba kata ka jingbam ka jong ki kaba ki bam sap katne katne, ki kit ha lade te ka biang kein. Long bam sap ma ki pynjynjar ïa ngi barit baria. Pynkiew sat ïa ka dor jong ka mar ka mata, ka mut pynïoh lute na ngi barit baria. Ngi barit baria pat de bun ngim sngewthuh ïa kata. Na kane ka daw nga sa ong ïa phi, ka jabieng jong u briew jong ngi. Nga te lada nga don sha khlaw ma kane nga tip ïa ban trei ban ktah ban pynim ïa la ka jong ka ïing ka sem. Da nga leit sha sor Shillong ruh ngam shym leit long ruh kum nongkhrong. Nga trei la ki jong jong ki kam ba ngan pynim ja ïa la ki khun ka tnga. Hynrei ym dei kum kine kiba bun balang ki ïa sla hapoh social media ne ban pynbieit kai kiba lui lui bad kiba shida. Nga ngam dei u briew kumta. Nga te man la ka sngi Thohdieng sa wan sha shnong te ka mut nga beh ïa ki kam ki jam sha shnong sha thaw. Ka mut haba nga peit nga poi shnong nga ïohi kane ka kam kane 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 ba donkam baroh khoit. Nga leh hi. Don kiba nga phah da ki nongbylla, don kiba nga trei hi. Hynrei ngam ju khmih lynti re ka ïoh ei ka bym ei. Kaei ka thong kaba nga nga don ka long beit shisien ka sngi hi. Kan sa urlong. Ngan ym treh ban bud ïa nuksa jong ki riew bamsap, ki riew arsap, ki riew bam ei. Ngan ym bud da lei lei. Na ka daw mynta ka mut kiba bun bha ki kren bishni, kren pihuiñ ïa ka VPP mo. Hynrei nga ngan ong ïa phi, ki nongïalam ka VPP ki sngewthuh ïa la ka bor ka iktiar ba la pynkup bor ïa ki paidbah. Ki paidbah kin ym sa ïalam bakla da lei lei ruh. Namar ngi ngi tip ba da ka sur jong paidbah hi, ki nongsynshar baroh khoit hi kumba la pynkup bor paidbah ki dei ban leh katkum ka mon jong paidbah. Hynrei kiba bun mynta ka mut ki kren thut ki ong, oh, ba la ktah ïa ka jaitbynriew, ki la ktah ïa ka dustur, ki la ktah ïa ka hima. Balei? Lada ka lah kata ka hima pat de balei phi nang ïa thep vote? Da ka lah kata ka hima balei pat de phi nang ïa shim khaw ration, phi nang ïa bam khaw ration? Lada ka lah kata ka dustur de balei pat de phi nang donkam pat de kata ka synshar paidbah? Ka mut ka lah kata ka hima ïa ka synshar paidbah. Hato phi la tip ba kata ka synshar paidbah kam donkam shuh ïa ka hima? Ha? Hato phim tip ba kata ka synshar paidbah ka mut u CM u kham khraw ban ïa u CM, lane u CEM u kham khraw ban ïa u CM? U CM u dei uwei, u CM u dei tang ka rukom making kane ka juk mynta. Hynrei tang ka jaitbynriew jong ngi ki nang burom CM, kim tip ba ki jot ïa lade. Ka jinglong CM ha ka jaitbynriew jong ngi ki shu long beit tang ban ïoh ban die ki jaka puta, ban bynda ïa ki jaka puta. Baroh shi katta te naduh MLA, MDC, MP, ka mut phi ïa sngewthuh jingmut bad ki nongsynshar hima bad nongsynshar shnong, ka mut phi ïa die ka jaka puta jong ka jaka jong ki riew paidbah ba ïa bam lang ruh ba ong ki ka ri raid. Hynrei mynta la shah khanglad kumne ka mut phi ïa sngew beit, oh, ba kane ka party VPP te ka la ktah ïa ka pla jong ngi mo. Oh, ngin ïalam bakla ïa ki paidbah. Phim lah ban leh ei. Na kata ka daw ki paidbah mynta ki la shai, ki la sngewthuh. Na kata ka daw ki riew arsap baroh khoit phin sa jah jynduh jyndam ha kawei ka sngi. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, wat ïalam bakla. Ym don shuh mano mano ba sngap. 54 tylli ki snem la leit. Ka jingbha ka jingshai ym don. Ka long beit tang ba ngin pynroh beit ïa phi ba don ha ka shuki. Phi pat nang ñion shi ñion ïa ngi ki barit baria, ki nongbylla, ki nongrep, ki nongkyndong. Hynrei mynta te ka mut phi sngewthuh ba phi la duh bor. Na kata ka daw phi sdang ban ïalam bakla ïa kiba bun balang. Mih lut ki tymmen ki kro nangno nangno, tymmen arsap, ki tymmen ba la phuh ñiuh lieh, ki tymmen ba la khuid khlieh ruh, ka mut ban pynroh ïa kata ka sorkar MDA. Uei ban ngeit ïa phi? Ngi ngi sngewthuh ïa ka jingeh ka jingjynjar ba ngi ngi mad mynta. Hato ngin ngeit ïa phi ki tymmen arsap? Hato ngin ngeit ïa phi ki tymmen ba la phuh ñiuh lieh? Hato ngin ngeit ïa phi ki tymmen kiba la syllen ka khlieh khlem ïohi jingshai? Tang ban biang ka pla ka jong phi, tang ban biang ma phi te ka mut ban ïoh ki kam supply, ki kam kontrak, ki kam sop sop ba napoh napoh, ka mut ngi ngin kyrshan ïa phi. Tang u bieit, tang u Anna hi uba dang kyrshan kum ïa phi ka tymmen arsap. Na kata ka daw nga ong ïa phi, wat mut ba ngi uba duk ngin ïai ngop hajuh shi hajuh. Kumba la kren da u Madu Prestone u ong beit, ngi pynbieit man ka 5 snem, ngi ïa bieit man ka 5 snem. Em, mynta ngim bieit, ngim bieit shuh re man ka 5 snem. Mynta ngin pynbieit kylla ïa phi ki politician haduh ba phin da kai king klong kawei ka sngi.